Ki kubor hati paman nakasngi skobha subscribe ya udon bok official production. Hashwa bengini ngap yaki kubor ki baskman skobha ngap shwa ya kene kecipin bena bana kaliang jongka voice of the people party ka khot da ka ching ie bat da ka ching kle la khot skobha ya phi baro sha ka ching lang pai ba balapan bai da ka voice of the people party ban pen shai ya ki nong rem jongka party bat ban pen skamru ya ki nong kan kam ka party jongka atho khundai mau kunro constituency u presiden rang ba Ardan Miller basaimat ki MLA bat ki nong kit kam ba khmat jongka party kini dan rangkat lang ha kate kesngi ka tarik kendai ha ka alterik benai bar arca arpsau kata ha kane kesngi thodeng ka banwan kacaka kendai hamadan football mau usam nadu ka por po bece step ban pen empat ban pen bhapat bat ban pen keladur ya gejela wadlah kisang san pertai ki badan po ka jela Meghalaya ki ladap ban pen bena ya ki kertong ban yakun ya ke election MP Lok Sabha na Shillong constituency handrai ka barang sa mentah kadai ka TMC bat ka BJP kham tam ka BJP kadai ka seng ka babat ya ka ching sanchar ha ka sarkar India habe keren bat presiden barim ka BJP ba Ernest Mori Layatho ba ka seng BJP kam chu pen bena lupa ya ke kertong handrai ka update hado ba ke election commission jongkari India kan da pen bena ya ka tarik jong kesngi thabut Layatho ba ka seng BJP kan sai form ban khot ya ke kertong ki bakwa ya kun ya ke election MP Lok Sabha habaro ka wei kari India enda la pen bena ya ka tarik thabut bat kan sap pen bena ka tu ke ni sngi shwa besdang ban lek thap kerteng ka BJP na Delhi kala pha pen kre yang kum presiden BJP barem bat yo ba elhek ubadai MLA ubala chop bonsien banyakon ya ke election MP Lok Sabha na Shillong constituency ulo ongru bahadu mata 4 tip mano ban pan tiket handrai ka seng BJP kala pha lupa ya ki nongkit kam ban pen kre ya ke election uba Elnes Layatho bahatura constituency pat ka BJP kala pen kre ya ka MLA barem ka Felen Sangma bat yo Bernard and Marak ubadai UMDC bamenta bat ha ka cukupor udan ka Cingkerman ba ka BJP kan yo ban sencar biang ya kari India sa asisin pan bat kumban sumpet kan mawang ni kiseng san pertai ki balapan bena yalah ki kertong kilong ka NPP kebelaciet ya kokong amparin lengdo na Shillong katba natura ya ka akatha sangma ka UDP kalang pembena ya ba Robert Jun Kaljarin ka VPP kala pembena ya u Dr. Ricky Sengkon bat ka Kongres ka bala tikna ban penyeng biang ya ba Vincent H. Pala ubadai MP bamenta na Shillong constituency